Kani gadega Pati CTV, bat pidang pek yaki kubor baman kasngi. Uba Air Marshal Diengngan ubade wei naki Kyrtong ubadan ke jingtmu banyakhon yak election MLA arjar khatpra na ka tiket jongaseng United Democratic Party UDP ulapan pau bagi babun ki kam ban kente ka roi kapa ha Ranikor Assembly Constituency lalam khmat do noyalam barem ke UDP uba PK raswai haba keren ha jingalang bat kinong thok khubor ha Shillong Press Club ha ka ar khandai trek mentau nailar uba Air Marshal Diengngan ulaong bakumba kalong menta kinong sosnong kilakwa ya ka jingkala kumta nakaliang jongki kidon ka jingtmu ban om Krishan sho uba Martin M Dango bat Khmih Lynti ba ka seng UDP kan job na kani ka constituency UDP Ranikor Circle kadap kalau pediang burom yang ka arko riu tarik sing sejan hanong jri bat rengkat katong kat nengut kilidar bat kinong kasan donga la poi hang to hanrei kibabun kip chamla ban poi namar ba ngamla ban ai jiktip ka babiang yaki namar ka jing kot jong ka por bat ka jing he jong ka jing yar jong ka jaka te nakata khadau nakaliang jonga la penbet ba haka kan riu tarik jong bulan September ngan lum ke jing yalang rengkat bat kinong kersan ke jonga ban pensai ya ke ke ba dot la pendep hak to kasngi hapo nongjri bat ba ngin tres tomro ban yo ban pentikna baka Ranikor constituency hauneu arhajar khatra kan yora ya ka jing job